Hadian ka jinglet ke HYC ban kendang bat ban penprai ki yang sa bian jong ki poi wer ki ba poi shong poi sa halum survey ka Khasi Hills Autonomous District Council hakar pusau tarik jemang arja arpusau kelarai banum syashu iki briu ban samir haki dukan badan hayaudu bat baro ki dukan ki di ban khangno hapo kashpo beje min mit. Ya ka di karai, la shim da ka EC jong ka KHEDC hapo ka jingalam uba penyait sing CM ringkat ka jingdon lang i Kongres Mary Kharpuri, UCM ka hima meliam upa IM Aina manik CM, bat kinong yalam ka hinyo trep Yaudo Association. Uba penyait sing CM, ula penpa wajing smokia badon kibriu basa bian halum survey, kibala sya kendang hakaseng HYC, kilawan bansa hayaudo lani hakidukan brio, bat kumta larai baya kidukan kibaju pensa brio, anpa eki ban mino shwa shitarik ubanai jeliu aja arpusau. Te nakaliang jong ke executive committee kejongi kebalai don lang de executive member in charge jong ke market nang tangi lakhot kerpang ru ya pa iem aina manik siem pa iem jong ke hima melim lai don rengkat ru pasan nong umlong hakaju kapor kila don ru kinong kit kam kumba saungut nakaliang kah trap Yodo Association kani ka kenhun kani ka seng jong ki nong yo kadika nong shong yo kadika kenhun ka bala jue trelang nakapor shakapor pat ka dis council kumno bangin ya wanra ka jing bha jing miat hangti po yo te kata ka bening kong te nakaliang ka jungi ngi khot ya kani ka jingelang menta kani ka sngi kalong halor ka wei ka mat ka bakong san kata kumba pilai lingba ki social media lingba ki media report ki pher halor ka jing sha penpra bat sha khnra no kini ki yeng sa jong ki nongshong bian hangte po lum survey ka bahap apo cantonment board cantonment area kuman chupen kenmau pi nak kalian ka dis council haki katu kat ni benai menshwa ngila khot e ka meeting ka bakerpang ringkat ba ke hima melim ringkat ba ke association na po yodo ringkat ru ba kini ki hndru teli ki shnong ki ba markhap ba ke yodo banya kren banya tai halor ka jing mi ki jing snew ki ba buan rukom ba kumno ngin la bante la kam mi kini jing snew khamtam abangi phai ya ka jing snew jong drugs te kani de ka wei ka agenda ki bang kren haki meeting bladap but menta ka sing kasngi kumban benrap ikatu ka meeting bladap tingi khot biang ban shim katu kat ni teliki rai ki badan kam na kam taka yodo ka rai ka baning kong ba nakal yang gajongi ngin penmi menta ka sngi ya ka hukum leni ka order syaka hima melim nakamenta ban namsha shu ba kinu kidukan kinbu ye kinong sa leni kinong up haki dukan ki jongki te hoi ni suthu na kidaw bam lakyar haki niki por bladap kidon katu kan ni teli kidukan kum kidukan sha le si sausan teli dukan diary nang ta sekini dukan jan ki belawan ban kerpat ya ka hima melim baki don ki jing ja syatu jong ki tiar ki jong ki na ki dukan mban si ban hap ai lat ban bu ikini ki nong up ki ban sa ki dukan te henrei naka jing don pat jong ki ni ki katu kat ni teli ki dukan baki don ya ki nong sa ki nong up ka penlong ya ki weiru ki ba kin yo kabu ban shong ban sa ni po yodo te khamtam habidip kini ke jingja shen menin kasngi ke ba kini ki breu ki basa bi an hang ni po lum survey la sha pen prano ki jakasa juki ngi na kalian ke council ngi la bu lupa ka jing mana ka raim tasngi banam sha yeno ru banwan penlong jaka sa hang ni po yodo lada dei gitu ki breu ki bami na ketu kejaka na lum survey ki belasha be menin la de yeno ru kamut syabar jong ke yudu bakin wan bansa ban penlong yeng sa hang te yudu nginam sha te ya kani ngila shim ya karai menta but shen nakaliang hima kin sapen bena but ya kini ki bela don pat ki bela sa daka jing ajing bit na ki hima te kamut nadu kashitarik uni bena jeliu kinam yo shu ban sa te but kumjuru nakaliang sungi kepaar
ngilak shim ru ya karai ban nakaliang jungi ngin bu nong up pahra nakaliang ka hima kibukum bakila don lupa shiphongut man kamit bat nakaliang jungi ka discouncil ru ngin ai ka jinga trailang bak hima dah ka bangin yarap lang ki sa shiphongut ki constable enforcement ban don lang haman kamit ban bu night duty hangtei ban shngain ka yodu te kani dika rai ka bangishim mentah bat ka baar pan nilashim ru ya karai ba kapor ban khang ya ka yodu kandai be shipho baje damit kamut kiba penlong yo palat ya kata nakan yang jongka hima kan sale ikabadan kam ban ai da kabating kat kumki ain ki kendon jongka market act jongka district council te but kani ka jing shim jungi ya karai nakamenta bu ya kapor ban khang ya ka yodu ha man kasni ha kapor shpo baje kalong ru ka shibenta ban khanglat yi kam sniu ki ban mi ha hang ni po yodu ten mar nginem la ban tip ki kam sniu ki babun menta si ken dalong ka kam khalai la kalong ka kam yadi di drugs lada kalong kanu ka kam sniu hi daka bang ibu ya kapor ban khang be ya kayodu man kasni ha kapor shpo baje damit mut kane kan pendu no ikini babun ki kam sniu ki bashim kabu da ki riu sniu ban penlong jakari tengen hang ni po yodu te kini diki laiteli ki rai ki ba nakal yang jungi ngila shim hakani ka meeting ka bamentah kublai